taxi na kading jo ni ka itu Janki Hills dia banpa ka dorkas sa divisional jong ko best Janki Hills at by day baka Toll Plaza dan ke toll gate ke baton ulti Hanyomer hab kok sinong Yalong best Janki Hills district agaling jongi kuka itu ngidawa UDC kumkri jong ke distrik pada ini juga distrik West Janki Hills launai ban penduk nak ban simpisa yakini di local citizen bahasa poka ni ke distrik jong West Janki Hills dadangi pek katum ka kendon jong ka National Highways fee rules arjatra kerensyai ba di try kali jono kini ki try kali kiba yai lamba une Toll Plaza kibam cross ya ke 8 kilometer kemud imla ban siu imla ban sim bisa nanai ke toll gate ya kini ki try kali ikum kasen ni ngidawa ba UDC uday ban keren ni kan uday ban sim action ni sebenarnya ba uday ban sim ya kini ki try kali jong district West Janki Hills kepada registration number ML04 ikum kaseng ngi su wa ba UDC uday ban exam no ya kini ki ya kini sim bisa ya kini ki ML04 dadang page kum ha ka ulai ka district kum Riboy ini ki ML10 isu light free te kum ta ngi kum kaseng ni dawa ba hamne ha Janki Hills ro ba kidai ban pelat ya kini ki ML04 dan nagaling jo kaseng dangi page ni kanai ka jingle jong ka nahai kajing sim bisa jong ka ya ki break ki badai ki local residents ni iba kumba long harassment ya ki ikun pekat makini ki break ba try jong ka district isumi tang arlai kilometer nakasnong jong ki kilasa sim bisa dalam ka ai ke ba dunong nanai ke ba pentut ya kajing ya kalai kawan ya jong pai ba kisnong ki bakta hakne ngisu ay example kun kisnong kendong duber ne kisnong menso mutlong kamer sangpung batjawai kiba marjan jong kane ka toll gate te kisumi na kisnong jong itang katong kane kilometer pilasa simpisano itu aban mune ba kani ka toll gate ka badon hapok kani ka district subo kini ki beriu ki balai ki bawan malak singi jingdom kam jengki balai yeu lai hat balai sim dawai balai khai pateng sangne hangne ha hasor juai takamud man la kasni masumi na yeng kila sa sim pisa dalong ka ai ka ba bado jimentai ka bado nong ya ki try kali ane ki try district jongi ibri iba bat ya kali ML04 de ni dawa bet na UDC ba uday ban penduk sindon ane ban exam na sindon ban sim ya ki kali ML04 ban kan turu bakan hai bahkan hikai ya kini ki nong tri ki joka badai pej ha katul git ba kidai ban pej ya ka rules ban ikendon ban kidai ban simpul mar ya ki beri ki badai nakane ka district jong West Janki Hills nagaling jong sen nada ki badai kini ya kane katul git kim sengap ya ka ai ka bangi dawa nikum ka hito yinchim da kawai pat ka senjam lani nila hiro ban yak khot da ka jing yakhi pai ba ban ka tur yakhi pai ba da kini ki try jong ni to git ki dan sim pisa yapi kamtam ni kini ki ML04 idai ban tip sangi ban na tu yapi ba kin ya snok tilang da ngi tempna ya ka jing yakhi pai ba idai ban ya wan rti ban ni yeng te sendak jong ka te ka to git